Kene ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule de afililia saukmi. Kimat bakong sanjong ka khubor mentag step. Raik Assembly Committee ka Meghalaya ban khot hajar ya u Deputy Commissioner bat u Superintendent ki pulet ke East Giant Hills hak bai day bat ka jingsha thombor ikong Agnes Kharshiyeng bat I Amita Sangma. Tulu ke jila Assam bat Tripura ban khot Shakathong kum ki jila ki balait na kalet bar pathar shwa ban kut uni usnem. Ka Sarkar Assam kansa penmi ya ka film kabai day ba ka jing ki kam jong uriu khuat bat riu shampang u Srimanta Sankardev bat on rakhe ya ka National Press Day menta kasni ka khubor babnya ka Assembly Committee ka bakhmi ya ka jingpan ko bor ya ki kinthai krarai ban khot hajar ya u Deputy Commissioner ba ya u Superintendent ki pulit jong ka East Giant Hills ha ka apndro tarek uni bunai ha ka baide ba ka jingja sha thombor I President ka kanhun CSWO ikong Agnes Kharshiyeng ringkat ba I parlok jong I Amita Sangma Habai kram bakla pthai khubor hadin ka jinglang jong committee hangni ha Shillong ikong amprin lingdo ilaong ba ka committee ka kwa ban tip ya ka daw jong kani ka jingja bat ka kwa ban yo ya ka kaiphat ha ka bai dei bat kani ka committee kala hukum ru ya ki he sarkar jong katna social welfare bat health baking don ringkat hakmat ka committee ha ka lai trek unopra ban tip ya ki scheme ki prepare ki bai dei bat ka bha kamiat ki kinthai ha ka bai dei ba kani ka yeng Bishar High Court ka Meghalaya kala hukum ya ki bor pulet bakin penlong ka jing toket ke babnya bat kala hukum ru ya ka sarkar jila bakan penlut ya ki jingut jingsa baro ki baidei baga jingsa sumar kini ki arngut nalo ka jing pembiang ya ki la jingada ya ki ka Election Commission kala thung yau Ashish Kundra kum Chief Electoral Officer Bathamai jong ka Mizoram ha ka jaka jong Chief Electoral Ubamenta USB Shashang Ukundra udai Principal Secretary jong katna General Administration ka Mizoram dang ha ki tayo bradep kala don ka jingdawa ban wengno ya u Shashang kum Chief Electoral Officer da ki nong ya persha hapo kalama jong ki seng 3 months ngobha ka NGO Coordination Committee hapadang kini ki AKA ka jingla election ru kala nang klut kat ba kisni jong ka jinga thap vote kala jan kiseng sang per thai ba per kala pen khlain ya ki jingla election jong ki ka tarik na ka banta ki election assembly jong ka Mizoram kan long ha ka at pratri unibnai banjiet ya ki khot ba saw phangwut shaka yeng dor bar thau ain ki jaka nong kandong jong ka jila Assam shen onsala ban penkelai ki kum ki jaka ki balait na ka jinglet bar pathar kat hadu life way tarek jong no pra uniusnem ha ka ba hadu khandai pra na ka shispa lala ban pendep ya ka jingthmu layathu ka khubor sarkar ka jila Assam ba Tripura ki deitang atli ki jila kathan stela mini ha ka ba ki jaka nong kandong ondang ha ban penkelai ki kum ki jaka ki balait na ka jinglet bar pathar kat ba hindrutli ki way pat ki jila kathan ki dap kot Shakathong hashwa ka tarik balabo kata ka atri urisau arjar khakhandai laong skatri katna drinking water and sanitation ka sarkar pdeng o parameswaram aya ka Assam kala kot shaka khandai pupra na ka shispa ka jingada na ka let bar pathar kat ba ka Tripura kala kot shaka propkandai na ka shispa na ka thong balabo laong babaro kini ki atli ki jila onsala ban pendap ya ka thong kat ha ka bukut jong uni usnam ka Kohima Chamber of Commerce but Industries KCCI kalaong baya katamasa Hornbill Night Carnival jong ka Nagaland ka banlong nado ka shitarik nopra hado ka shipho tarik nopra jong newsnam labo baganlong katamasa kabalait na ka jingpunan kam plastic ne ka plastic free zone kami katamasa kalong shibenta na katamasa boju penlong manusnam jong ka sarkar Nagaland ka International Hornbill Festival President ka KCCI Umedo Zatua Rutsa uloang ba onkang lot ya baro ki jingpanang kam plastic na do ki plastic ki tiar ki bampot bakenthop ya ki bilor plastic ki thermocol bat kiwe ka KCCI bat ka Kohima Municipal Council kansa penmi dahi kotsong ha ka jaka jong ki plastic on penangkam ru da ki tiar ki bala ban side bat penangkam biang ha ki jaka bam bat on penchitam na dalap ya kino ki bale persha ya ka ni ka jingpen bai kanigre All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor
Ka Jingalang jong ka Zonal Program Coordination Committee ZPCC jong baro ki station All India Radio ki baha kathan ste lammingi ka long hinan kasni ha conference hall jong ka North Eastern Council Secretariat Shillong. Hagane ka Jingalang laidon rengkat da kinopunya jong ka ne ka Jingalang bat u station director All India Radio Guwahati u Dilip Kumar Das u additional director program jong ka office ADG North Eastern Region u Rajiv Barwa u deputy director general engineering All India Radio Shillong u Sasadhar Mandal ki head of program head of office deputy director jong ki live santali ki station ki bapher kathan ste lammingi ba kanthop ya ki local radio station ba community radio station yagane ka Jingalang ZPCC lapinlong de North Eastern Services Shillong hagane ka Jingalang laikren ba yatai halor bon ki mat ki baidei bat ki jingpan bhai ki program jong ka radio Ka All India Radio Shillong hapo ka Jinkmi jong ka Zonal Program Coordination Committee North Eastern Region kan penlong ya ka Jinakop Rai jong ki kanhun rai kathan ste lammingi ka anybody can sing choir or choral competition ka balai kani ka Jinakop Rai bakhat do kan long menta ka sni ha St Anthony's Auditorium Shillong ha kapor South Shitang Janmit ka Jingthmu jong kani ka Jinakop Rai kanhun ka long ban kintir ya ka sap ka phong jong ki kanhun rai ki bompau bat ki bompaji asngo ki bana kathan u chief executive officer ka Prasar Bharati u Shashi Shekhar Vempati u nongkong san ha kani ka Jinakop Rai kanhun ka ba khaddo ka Sarkar Assam kan sapmi ya ka film ka baide ba ka jingim bat ki kam jong u ri khoi bat reu shampang ka spas nam bakhat san u Srimanta Sankardev Menteri Rang Assam u Sarbananda Sonowal ula hukum yakatnat cultural affairs bagan shim yakasinjam nakabentakan ni ke jingtmu la ong ka khubor sarkar habakmi bnya halo ka jingtmu banchna yaka Srimanta Sankardev International Museum u Sonowal ong bauni rew kraw ula wanra bat penong kawai yakipat ba asmis hapadeng ki jingper ki babun Hakbay day ba kajirake ya kasni kilat pathay kubor jongkari ni National Press Day mentagasni u mentirang ba ka jila Meghalaya u Conrad ki sangma uns ay jingkren sa kilat pathay kubor haror kapang journalistic ethics in the digital age bala penong da Shillong Press Club kabanlong ha Shillong Club mentagasni kandon ru ka jingakun football parlok hapadeng ka kanhun Chief Ministers 11 persya ay ka Shillong Press Club ha JNS Complex Polo Ground Shillong nado kapor South Shitang Janmit Menteri Rang ka Meghalaya Conrad K Sangma hinan kasni ulaple ka building jong ka postgraduate ka Sinat College Shillong ha ka Jendon Ringkat Menteri Kampoyen ka Jila James PK Sangma Menteri Commerce and Industries Usnia Bhalang Dhar Principal ka College Dr. D. Wanswet ki nong hikay bat khina pule nalor kiwe Conrad ha ka jing ay jingkren jong u ha ka nigasni ulay tho shapang ka jing snowjan bat ka college ha ka nikisnem bawda yaro ru iya ka jing shitam ka college ban kintir ya ka kumne kumba ka longmenta habakren bat bun ki benta ki bayde ba ka puli puthi Conrad ulaong ba ka sarkar ka bo ya ka puli puthi hakmat bat banweng ki jing ki ba ka puli puthi ka yakendo ka don kam ya ka jing trailang ki baydon benta ba kan thop ya ka sarkar ki nong thawan ki seng bhalang ki nong hikai ki khna puli khnang banla ban kan tiu ya ka puli puthi Ka Meghalaya's Talent Search Organization ringkat ka Jane Trailang bat ka office u Deputy Commissioner East Khas Hills baknat social welfare jong ka sarkar Meghalaya kan sa penlong ya ka reality TV show ka program bashisha ka bayde kerpang bait tang bat ki brio ki baana ya ka bala ay kerteng da ka Meghalaya's Got Specially Abled Talent Season 1 ka banong ka lai trik no pra ahajar khat pra kani ka program katmu ban kintir ya ka sap ka phong jong ki bregi ba ana ha karukom ka bakarpang da ka ba ai ki ka rinsan ban pin ki sap jong ki lingba ki lat pathai jing tep ki ba pher ka jingtrang blas lambha jong ka snong nongra ban yo ya ka umbam umdi ha ki yang ki sem na ka bunta ki nong shnong shen kan sa urlong namar ba ya ka scheme water central scheme bala tep kum ka nongra water supply scheme phase 1 kabalong sans pa kandai pu arlak nyo pulai hajar tingka la minjo daknat Meghalaya Public Engineering PHE ha ka la pui trik ulber hajar khanyo bat ka jingtrai kliat shaprang
Unom ikmai kanong tungay constituency ba Charles Pingrop ulale jingo ya kanega jing tray. Ha kanega jing le jingo layo jing tip ru.